jing pen kre jong ka Balang Presbyterian Umyiap nong rangoi ban pdiang ya ka JSKJPSS Samla KGP Synod Samla usnam araja punyo kalaya cha nyado minta ka ba ka Balang kala thaw ki komiti ba pher ki ba dei ban pet bat khmi ya la ki jong ki benta bala bension haki na ka benta ban penyai bet ya rinti ya ka rukom trekam kumta nak benta pan pen biang ya baro ki jingdan kam ki Nongkitkam ba khman e jong ka JSKJPSS Samla KGP Synod Samla menta kala singu play kar photorik risa kila wan sha Balang Presbyterian Umyiap ban wan mynsiem bat pensioner ya ki long sem jong ka Balang ba kin shimkhia ya ka kam khanang ba ka JSKJPSS kan ya be ya 20 ha ka te ka sni la pelong ya ka jing ya kan do lang ha yeng mani jong ka Balang Presbyterian Umyiap bat hadin balawai la let ban jurip ya ka jaka ban pelong ya ka te ka JSKJPSS